balai ki election ki shangshit kublai shibun parlok wa philape ye ki video hakane ke channel kabang ai karteng khasi infotainment tang shipoi ki election ki pajba kat shabalai ki ya kren baik ya ke election hadu bateng teng kitu ki bom sung tenat je ki khana election kim juyo parlok haki porkan bas lai wat ki kan theiru ki ya shangshit bagi thei samla ki ya shat hajrong ki pick up lada mdei hekapor election tang ban kiu pick up ru ki le rain da poi election pat ki wat khnang da ki pick up lada ki myo da ki pick up ru teng teng ki ya shat hat haki jing khang yit jong ki kali balai ki ya shangshit hadu kan ne ya ke election kabanengkong kadai kapor bangi jit yau nong sansyar jongi kumta ngi kermen bun ki aka lada yo banjob kumta ngi shangshit election kamanta kabar hakapor election amdan baduk amdan baruspa baro ngi yalong kumju tangkawai kabut kumta hakapor election phin bagitu ki baset jit jong baro san sinem ki kawe kti kat shaba ki lej ki ying ki sem jongi ki bajat bapeiru ki wanrung bat ki kular lai phujait kumta ngi ki pajba ni shangshit bala don bakular banta balai hadin sansnam anda kim yo ai na gitu ki bala kular nengkong ki sawan biang pat kular biang ki bangop ki ngop biang ki ngopat andawan da ki weipat ban penbi ki sedang shangshit arsha yau bathmai bat ki sedang ben sedang keno ya uwei ubarim masau habayo bai kali bat bai cat free tang shubu ai la shangshit kumbom dan kam belashu bat sengau kumba kin shubam shutia lada job election kabanta kabasan kajing don kinong kren ki batwit ban pen sengau thu bat ban pen shangshit dagi rukom kren jeli ja kabanta kaban riu ki pajba ki ong lada kim job tekin am yo barok san senem kumta kiru ki sengau bakadai kajing yale jongki hi kabakhadu bat kabadan kam kidon kibru basyempang ki shangshit nakamenta ban im kari barkajat menriu namar ki sengau thu syai balada kasansyar khadar kambiang kajat menriu ru kadan hapdeng kijing ma parlok kan mau ni kene kawai bahadin ke election ni baro ngilong kumba julong hi ubarep usak hi unong rep ubabelah usak hi unong belah ubaduk unang duk ubaruspa nang ruspa kumta tokiar na ki kamsniu babun hakini ki por tokiar na kajing yasun kajing yasniu bat ki parlok lakim dei na kaju ka parti kublai sipun ngesa kenduk pat hagawai pat ke video